Chimnobar, Laispa Sapulai. Laispa Sapulai. Sngi Nginang duai nagabenta ka jingai ka jingkar ko halo jogi lempa ka ne ka knia ka kriam bakhuid ka jumutrai ngai tiro ya bar ki kun jogi ki badan hapne ki exam ba pher ai ka boru trai nam ban kiar halor baro ai ka jing stado trai kana yalam linti eki duai ro nagabenta ka jilla jogi nagabenta ka rikasi hills bangin don ke jingsut ke jingatali bagi kun jangi kin sange yage baharo ke kam pinjot ya ke jilla jangi bakin yai shagalindi jang ke jingsut nidwai naga bindaka jilla asam pat kadon ke jingya kran benya su kloi kana bangin num don jingtut hangne lashai nidwai ro naga bindaka ha kerteng upa barukun barumen suyem Bakhuid Amen. Kajinga jongo trai jongi u Jesus Christ pat kajingi jongo ble lem pat kajinga sulak jongo men suyem Bakhuid kindon rain kha but pi barra Rain card but piru. kohimen ko param kini sngi ngidang puson shapang ki por ka bakaddu pat ki dakishin jong ka jinglong kaddu jong ka parthe ka jingwai no ka parthe ka bau jisu ka dau hangi kam shimut kan ban urlong kindit kinsan henry jisu ka dau hangi bangi deben long ki bala kre bangi deben long ki ba shash kore ka tin jamu bangi deben don ka jing ting buram ya uble man ka kelip ma nyamar kito ki ba komu kito ki ba yai de kalindi jango trai kin sapoi shaga jingja bakin dup seiso shibot tongit sange shipar ban komu da ka ba komu ya ka tin ka ba trai ka kai yangi ban kala ka ba mut ban pan bor ban ina ya ka pop ban light luid na ki jimlin bas newton ban pen kuid ya ka men sim ya ka donu ya ka met ka pajani tongit pan map na ka ben ta ki light ki jani try jisu ngilong kinong pop map yangi sait kud yangi dagas namba kardor ka jame nga plam How play tan bor boro but a p government ko para bangale pop shibun daga jing burkha daga tin dagi kam daga jing leklen daga jing le palachunga daga jing le palachunga daga jing le palat bakrawe junga Namarkata, Nakarpati, Maria Bakhuid, Kabayasa, Katesati,
ia ki angin bat kiri koi, badia pi ko himen ko para, mentuai na benta janga, how try blay jungi. Ublay badan bor bar wini sene yangi. Parendala ma piki pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try can rat ko blay snei yangi. Try can rat ko blay snei yangi. Christo ma po Christo ra ko nong benim jangi benim yangi. Try can rat ko blay snei yangi. Try can rat ko blay snei yangi. Christo ma ko Christo ra ko nong benim jangi benim yangi. To ngin nia duwai. Ngit bu yaga jing tumu jungi baro. Naga benda kasuk kasain. Ka jingya tali. Babaro ki kon jungi kin kiar naga jingya umsna. Bakin yai saudong jangka mi jangka jingya keren jingya suk. Ngidwai naga benda ki bapang ki bashitam. Ngidwai naga benda ki kinabahara badon hapadeng exam. Paper. Kopa mepen ken yakabor janga jing suniu but pendimai yakie ke baro. Ba ukon jameu Jesu Christ usim kapartei baro. To baro ki bahabening barkin daw kin yairsa jam yakaburom jame barkinom sange lano banyaro yame ipan yakene dawji uju Jesu Christ ukon jame utrai jangi uba im badabasan shar badme lembad men siem Bakhuid ublay junam la junam. Amen. Puli na kitab cin penpau. Teng alayu i yau angel ubai hiar na beneng. Ba ubat yau shabi jong kiliu long, bat ukenjri bahe hak ti jong u. Ula kem yau yak jakor usen kulong kata uksui ne usaitan. Wadula te yau shi hajar snem. U angel ula bread yau syakaliu long yakaba ula khang bat ula shon mohor. Ula lek kumne kenang ba uyak jakor unom la syu banyalam bakla yaki jaj benriu hadu ba endakut ki shihajar snem. Hadin kene yau yak jakor en supply no sipor. Te ngalayo i katok ane ki khet. Yaki to ki basong halor jongki laai bor ban sensyar. Ngalayo iru yaki mensem jong kitu ki bala syak krai khle namarba kila sakhi ya ujisu bat ya kaktien ublay ya kitu ki bom jumane ya umrat khlau ne ya kadur jong u bat ki bom sim priang ya kasyap jong u halor ki silengmat ne ki ti jong ki kila imbiang bat kila sensyar bat ukris shi hajar snem. Tengalai i ya kawe ka khen ka bakrau bat ya utau ba shong haka ka pertei bat ka sahid beneng kila pet krat na khmat jong u hadu ba omla ban yo isu yaki ngalai yo i yaki bayam ki bakrau bat ki bapo ba ki yang khmat ka khen khadu e hapdeng ki kot kali la plit ka kot jong ki ba im ya ki bayap la bishar kat kum ki kam jong ki
kumba labu jinkan mau ha ki kot keli kaduriau kala khalai ya ki bayap haka nangta ka jing yap ba ka nyamra ki la khalai la ki jong ki bayap la bishar ya away pa away ubreu kat kum ka kor jing im jong u ya ka jing yap bat ya ka nyamra la bret haka pungding ka balong ka jing yap ka baar ya uno ubreu ubam don kerteng bala tho kitab jong ki baim labret hapo kapung ding tengalayu I ya ka beneng batmai bat ka pertei batmai ka beneng ba menshua bat ka pertei ba menshua ki la ja lengai bat ka duriau kam don shu ngalayu iru ya ka Jerusalem batmai kanong ba Bakhuid ba kawan hiar na beneng na ublei ka babhabri kum kanong dait kurim bala penriam penbet ban ya kendu ya la tengah các tiên trong trai ni sông yao blei sam prabhusam nomor news pa republika Kanoka itinat kayi jong me try ublay klein bo Kanoka itinat kayi jong me go try kipai men sim jong aga kwa hir ya ki pelau utrai Donut kasliang yublay ba imkan wada jiyay trang Bado jong akan jiri saya kakerteng kentang Kano kaitin nagayim Jong metrai ublay klein bor Sim ying ru yala de kai shem batau yala gaskum Bat ka lent kur ka don la ying ban bu yala kikum Ka ying jong aduan jong me ko sim ko play jong a Suki ba shong a ying jong me ju nom ya ro ya me God no ka itin nat ka ying Jong me try ublay kain bor Kin yo ka jing ya rap ublay hala jing let pulkrem Un hapus lap kursoy ka ka tem ter kong ki Kinang yo borbat kinang klan kat ba kinang yalet Adu ba kin yo poision you blay ki blay ban pe Kat no ka itin nat ka yim Jong me try u blay klan bo Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Aba kine kie kistang banjia, dos ngai batus ngau kemen. Namar kajingim jong pi kalajan. Hallelujah. Utrai undorn rengka bat pim Rengkat piru kajing pulay na ka gospel Bakhuid kat kumulukas Ajiya ro ya me ku try
nangta ujisu ulakran haki kaneka parshi. Hapet ya uding dimbur bat ya kiwe pat ki ding barra. Haba piyo bakila kemuin sla petip baklir kalajan. Hakaju kerukam enda piyo yakane kie hakijia bakijia pensotip bakahima uble kalajan wan. Token mau yakane kine kie barro kinsa urlong shua bakibriu kiba emenda kiniap barro. Kebening bakakendo kinduno. Kektin jonga kinom duno. Ka gospel jong utrai Kachingero yame Chris. Kohimen kopera beid hautrai Jesu Christ. Hagini gisni ngidang puson shapanga jingikai jong Jesu shapanga jingwai no yaka prate but ke jingkut jong prate but shapanga jingjia bashirke kabala banjia hakata ka por jong jingjot but ke jingkut no yaka prate. But ngidang yus nguru naka kitab jimpen pau yaka jingyoi pau jongu I anis Bakhuid. But yus no shapanga jingjot jongu bamen jongu ksui ke jingya jongu kun uble but ke jimmi pa jongu Jesu. Larangi paid binia yaka jimpule naka kitab kabangelayo kitab jimpen pau kabangelayos ngo mendakasni kakadaw syangi shapanga jimmi pa jongu Chris ka jimmi pa kalong kapor jonga jimpen de mai kalong kapor jonga jimpen koi bad bauro ki bakongo ya utrai kinyo mad yaka bor jonga jimmi pa but ngilayos ngo bado u Jesu u kono bale ula pinduno yaka bor jong ya jikor but ne ya umrat kalau ya uksuid ya ubaman ngikot bon gikerteng ya u Jesu ula penjat ula pindu bor lembaga jingia baga jimmi pa nangda ngiyos nguru yaka ketin ka bang ngiyos ngo baro ki belayap nagabenda u Chris baro ki ba kongu ya Jesu but ki balayang saki nagabenda u Chris but mano bade kita kilongi matter ki matter kiyo ningkong iya ke jingkorku jongga jimmi pa jongu Chris namar bale kilayai lemba ka jing kaju ka jing shashitam kabau Jesu ulayai lemba ka jing shaya makiru kilayap kumbala yap Jesu nagabenda ke jingi yau Chris nagabenda banyang saki yau Chris but dem ki matter kinio ningkong ya ka jingkorko ya ka jinga jonga jimmi pa jongu Chris namar kilayo jingpin kuit lemba ka jing shashitam habala le bein yaki habala penyap yaki kalalong ka jingpin kuit yaki na baru ki pop baria jongki ka jing shashitam kalong ka por jongka jingpin kuit yaka mensiam namar mallaki jingsha shitam jongi mallaki jimpang jongi kalaban kalalong ka por jonga jimpin kuit but ka jimpin kantang yangi ladang yaiti ya kitabaro shaka jingsha shitam jongu Jesu shaka hokka sort jonga jingsha shitam jongu Chris but pediang iya ka bor jonga jimmi pad haka jingim jongi
Te habalong konda ki mater kilong ki ba job ningko. Namar kila pediang ia ka jing shashitam da ka bas ngutu shai ka dar bade nagabinda ukris baki shashitam nagabinda ka jinge baki shashitam. Nandang yus ngo bad lemba ka jimmi pa jung ukris ula penduno ia ka bor jung uksui ula bretno ia usha duriao nagabinda shi hajar snem. U Augustine Bakhuid on yakane ka shi hajar snem kalonga daka shin jonga jingdon jonga balang ka jingim jongi ha ka balang but kadbang idang im ha ka balang ka don ga bor jong kane ka jingmi pa jongu kris habang idon hapo ka balang ngidang yo mad ye ka bor jonga jingmi pa jongu kris but ha ka ju ka por ngidang yo jimpin koid naga daga daw ka nius ngoro shapang ka kod ba im Bad kumjuru nagabinda ke jimbishar kadu nius ngoro shaga shapang ke jimpin koi hakini ke shi hajar snem kabomde shi hajar snem kumbang nius ngo henry kane kalonga por hatat hadu utrai unsawan ban bishar ye ke bayim bat ke bayya tomde tang ke shi hajar snem lada de shi hajar snem kadeben kudna henry ngila yait minda ar hajar snem kata kamut kala kranshai ka dar kane kalong ka dakashe khadu ka jingwan ba ar jongu kris kadbang idang don ha ka balang kay ka ban sajia utrai ula penkoid iya ka perte ula penkoid iya ka perte na ubaman baru ubaman don bor satya minda namar yau utrai ula bretno shaka pungding But kumjuru ya baro kibam kongo iyaka jingi kai jungu jisu kibam treben yain hapo kabalang kiba im ha kabalang kibam treben pen kuid yala de na kane ka pop ba ki jingdo na jungi makiru ki haben poino shakane ka pungding nakata ka daw ka karan shai ka dar shapanga kot bayim ni haben iyo kerteng ha ka kot bayim Ban yo ke kerteng ha ke kot ba im ngide ben im baru kris ngide ben im da ka bor jonga jimi pa jongu kris naga ta ka dao ngide ben lomba ribane naga ta ka dao ngide ben snut mai barabor ngide ben penti mai barabor ya ka jinglong jonga jim penti mai mensiam naki posh ki por lemba ka tin jongu lemba ka jingkongu ya ubale lemba ka jingkongu ya kabala lemba ka jingim bat ka sakrament ka perlong yangi ki kun jonga Jerusalem batimai kalong ka jongi namarba ujisu ulabu hakama jongi ya ka Jerusalem badon ka jingi bi jongu kris ya ka jingjob jongu kris hal ruksoid hal ru bamai Minda ladangi leit pai shau bamen da ka ba ino ia ka bor bat ke jingi bi jong ke jimi pa jongu kris ngin kongu ia uksui banya ujisu bat ngidawa ayu ngidawa ya ka pungding tinaga daga daw ko himmen ko bara haba ujisu ula kren ha ka gospel shapanga ding dim bor bat ke we pat ke ding kalam ka dakashin de kaba mi iya kisla batimai kalonga dakashin jonga jimmi pa kalonga dakashin jonga jingim batimai kalonga dakashin jonga ayam batimai ngi baru ki kristan ngi im hakene ka ayam batimai nama nadu ka por la kaya ujisu hadu ka por ujisu la kiu shabeneng ngila kirlalong ki kun ki batimai bangi kirlalong ki dakot jongka Jerusalem batimai but ladangi im hakene ke jinglong dakot jongka Jerusalem batimai uksui ya ubamen umlaban ktayengi umlaban pensioniu yangi namar uladu bor hakamatu Jesu ngilong ki kun jongka jingcha bad ban penne shushu yangi ban penskem shushu yangi hakene ke jinglong Jesu ong kaketin ka ba ukren kalong ka ba ai jingim yangi nama kaketin jomu kam jukutna kaketin kan yaine junong kaketin kalong ka bor na kabinda jongi
onde ka tin brio henre ka tin jong oble bad ngi don kamban ya kan ka tin ngi haben habang yus ngo na ka kitab jimban pau kadang ai jingim batimai ke Jerusalem batimai kalong ka sorba jong ka bening kalong ka sor jong ka bening kalong ka sor ha ka bang yamad ya uble ya jisu tongin ang penkuid ya lode da ka bang eskem ya ka tin tongin id ya ka tin uble tongin pendimai ya ka jingim jongi da ka bor ka bawan na ka tin uble kalam tin kalam artatin kalam ngait beach ya no kakatin kadang ai jingim yangi kakatin kalong ka jingim ngimdon kam ye ka jimbatai start jong ge brio kiba omle kumne kumwei pa henre kakatin kabadon ka jingshai kakatin kabalong ka jingim kan penim ianga badiapi banyaine badu jisu tongin duwai nagabinda kanega jingaye hagane ki ukrish bakhuid namar ngi baro ngi long ki kun jong oblai bangin long ki kun ki ba ya gane ga jingim ka batimai balong ki rikoi ki mater bad ki rikoi ki long shibinda ha ka balang jisu be karku karto yangi pen slide yangi ba lempa ka tin jame lempa ka jimi pa jame pen kuid yangi penduno ya ka bor jong ba men uksuid ukrai ba penvit yangi haki ka sem chani ba robor ngin long ki kon jong ka balang pangin im ha ka balang bangin kijit ia ka jinga jang ka balang bendup yada nabaro kijing suniu saudong chani en yaro ya utrai Jesus Christ amen. tongin pla ya ka jinge ka chung ngange hau blai upa badon por baro unong tao ka bening bad ka kindau bad how Jesus Christ ukun ba marwe chungu utrai chungi yau bala puna men sim bakui yau bala khana ka Maria teisuti bala shale ben ho Pontius Pilatus la sanar pana yavu layam la tep yavu ulahya shakibaya hagas mi ka balai ulami pat na kibaya ulakhiu shabening ushang shakamon uplay upa badon por barro nangda unwan pat ben bishar ye ki bayim ban ki bayam ngange how men siam bakoi haka balang catholic bakoi haka jingasilo ki rikoi haka jimma ki pop haka jimmi pat kato haka jingim bam chikut amen. Laispa recupera Shim ko trai jingim jonga Gai ti lut yala diame Shim baro kisi jonga Bangan raya roya me Shim kine To ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang hun ha ublai upa badon bor barro to try pedeng jinkinya nek ti jongpi nagabanta ka jingero ko bura makrceng jong ka jimanta yangi pada ka balang ko khoi jong baro ko wei
Kopa to pediang ya kini ki jingai jangi kum ka jing niaro ya ukon jame ubala pinyasuk yangi badme da ka jingyap jangu ai bakane ka yukaris kan manra ka bor bad ka jinglong ka we hakane ki inga sem krustan jame ngi panya kane lemba ukrisu try jangin Amen. Utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru. to kentiu yala ki donut Ikan tiu yaki shau tra. tongin aingu ya utrai oblay jangim Ka shong hok bat kadei. dashisha kalong kabashang hok bat kabade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrat ko pa bakhuid ko blay badon por bat bam jikut Namar ha ka jingit melatau yahu bendriu badha bala pendram yahu katkum ga hok bala sis pa yahu daga jingisne lemba utrai jingiu Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane pat ki bor ki kinyu hakama jame ke bening pat ki pait bening pat ki sarapim ki amane rengkat daga jingkamen ai bagi sur jangi rungi duai ki dia so daga jing sngeverit khatba ngi pen banam Bakhuid, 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 you try. Usim don boru bleki pai. Reng bat perteki ai railan. Gajing ya rosana. Osana shatrong tam. Sana Kajing yaro yutabawan Anam badager tengu try Neng bad berteki yai railan Kajing yaro sana Sana shatrong tam you play Osana. Ko himen ko para hagane ka por ka baken tan tam tongina itia ke jingang nur jangi baro ngina kar part ya utrayu blake baun payo men sim bakuil halo jangi halo kinga sem jangi halo ke jilla jangi halo bahar ke kon ke badan hapne ke jing sosi halo bahar ke jinglong ban pinjak ban penyap ikiwe ai ke jing suk jung utrai kana man hiar halo ka sambat ka mehalaya ikar pario men sim bakuid ban man hiar halo ke inga sem jungi halo ki bapang ki bashita halo ka benta bangi don ke jimpa lempa ke jingwan hiar men sim bakuid abangi nang yo jing koi dikhia halo ki kon jungi ke badon ki exam ai ke jing start ke jungo belai kana pendap iki baga memory jungi kandap daga boru men sim bakuid ban kan mau ba dashisha melong bakuid katrai kata mei jong ka jingkuid barrom namar ka tangi karpadia me to pen kuid pen gantang yakini ki jing tarwa jangi daka bapayo men siyam jame kum ka umje halo jangi bakin dup ka lalang yangi kamet bagas nam jengutrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yevu badala ka mons no ba ulapdian yaga jing shashita ulashim ya upu badaka bai mu yame ulakdia yevu badai halage sendran u o to shim batto bam na kane pi barro na mar kane kalong ka metchanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi
Hagaju ke recomendar le bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ya ka hala ke sandran u om to shim bat di na kane pi bharra namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang bate mai bad bam chikut ya ka ben pen mi na ka benda jambi bad naga benda ki babun ya ka ben map iki pop ta le ya kane ban kan mau ingam ko snam ba kardor jango Chris ta pen koid yangi pen koid ya ke men siam hadim pen koid pen koi pen kia yangi ya da yangi na ubamen Kajimaya jong kajinge Kata sin bangi bandu ne upu Kani di nakane kakure Iben blai kajiyap jong begutra Tada du Namar kata ngi ke pen menta ya ke jingia bat ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mala new yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bat ben chakriya me da ka bas nge vred ni karpan yame bangi ki bayo binda hakamet bat ke snam ukris ngin lo ke bala penyat le ka ve da umen siam bakoi takan mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasotala ka portei bato penjara ya ka ha ka jingin ringkat bado Francis upa ba koi jangi fadan som administrator jang diocese bad baur ke lingdo bad kirinia takan maulem ro ya ki himen ki para chinrang bad kinde ki bela yoti ya da ka ba kurmen ya ka jimmi pa bad ya baur ke bela klat no ha ka jingis ne jamme to pdiang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bado ngi karpad yame Knamba rangkat bat kamaria te sati bakui ka kami jongo bale u Joseph bakudo kurim janga ki apostol bakui u Francis disease bakui bat baru ki rikui ke bela pensnga ba me pateng la pateng ngindop lam ki ba bet men yo ben dalem ha ga jingim bam chik perbagini ro bat pendon buram me da u kun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallang hameu blayu pa badan bor hage jingelong kawe jung men sim bakui barok kaburam bat ke jingero junong la junong Amen ko himen ko para tongin tuwai naga benta ke jingang no jungi naga benta ke jing tumo jungi ayo trayu nampen seiso ya ke baro kerpang itu ay nakapinda ka jilla joni pakanam mi kano kana ka jingkel mar pa bahor ki kon ki badon ki jing sosi kin yo jing tengen pa trai pen sautu ya ke da ka jing start jongu ban id ya ka jing suk ban ya ka jing ya umsna kopa jongim Uba hapening kalong ka bakoi kerteng jame kan wan kai ma jame kalong ka mon jame Hakendo kumba hapening Tuai yang kita kecimbang jengi Kebahala kasih Batu mabingi keringkang jengi Kumba ngiru ngabia kegala sendiri Bawa dalam ingi syaga jimpen syai Henry terpelait ingi nakabasiniu Top light yang ingi karpat ko try naga jing sini bara haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jagi krang ba daga jing yarap ka jing sne jamme ngi light bara bona ka po ban ngin yo jing da naga jing jin jar bara kat bang idang ap keme lendi haga jing karmen bakoi bat ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume ka long ka hima ka jume ka bor ka buram junom la junam Kotrai Jesus Christ meu bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ke pop jangi henry ya ka jingai janga balang jame badha ka jingspon jame toy hakai ka jingsuk
bat ka jingya tale kawe kat kum ga mon jame mame ubat im bar basensha jenom la jenom Amen. ka jing sugutrai kandon barabo renka bat pi Rengkar berpi. da ka jing itu trai tongin dia imu markelia Kun lang bro, me bagi nogi pop kaperte, dus yo sen ayangi. Kun lang bro, me bagi nogi pop kaperte, dus yo sen ayangi. Hakami ukul lambro jungu bale. Hakami ubakit na ka pop junga pate. Sukito ki bala kot shaga jing kawai jungu ukul lambro. Ko kan rat ngam long pa sung ho pa man rung po ka ying junga. Rish ong tan ka tin ka man sim junga sa khia hi. Kamet pagas nam jungu kris kandri na shaga jing pam juku. Ka communion men sim. Ko Jisu jonga nganges kem ba medon teli ha ka sakramen khutam ketuan. Ngai jame nolor ki e paro. Pen ngatrang ba men wan hapo ka men sim jonga. Namar ba men ta kumni ngamla ban pidiang yame ha ka sakramen Bakhuid. Tuan hapo ka donot jonga ha ka jinglong men sim. Ngapiam yame hala ka donot. Pen ngapen ya so ialah debat me. Wat sya dengan khalat syu na me. Pangindon barabor, haga New Jerusalem, haga Jerusalem ka batimai, haga jinglong ka batimai, ben koi dia ka men ka panjangi,
ben koi dia kamen siam jangi ben koi dia kajeng mochel baraka jangi bagi lain nagi pop bagi lain nagi jing sunio bagi longi kon ke bakoi bagi embara bore kajeng embar ye blai bendu poi shame kerku kardoro ke bapangi beshitam na padeng jangi ben koi ben kia ye ke benda ekradia obammen naga jilla jangi na padengi ki baro ki kon ke baran hapadengi jing solsi bangin dot im shnain bangin dot im suk agadege jilla jangi kerku kardo ko jesu ki kon baran hapadengi exam de baro ki exam paper ai ginang yo jing start ka jame ginang yo jing kerku ka jame yada sumari ngi ko jesu kne lagata di jame halo jangi vai pai pai ben kantang yangi ben ko yangi ben koi ben kia yangi ai bore ngi ko jesu hallelujah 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 jesu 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 hallelujah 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 jesu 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 ai bore ngi jesu ben koi ngi jesu fly lord ngi jesu hallelujah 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 jesu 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 hallelujah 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 tong innya duai koppa melai hangi yau Chris us em kijing tha barro kumka jimbam naga benda ka jingim bam chika to yalam yangi sha ka jingkamen ka himajame handa haba im badusen sha junom la junom Amen. utrai undon renka patpi play padon bor barat kalkuyapi upa barukon badu mensiem bakhuid Amen. ya lesuk ban penpana ya kubar bahajong utrai daga jingim ka jompi Iso mo hiaw blay. Wais pa arpundri. Katasin bapile aiwe na kiparabari jonga shisha pile anga abangat ngan piai ba mai sayanga abangas tiang pilawan ai dianga sin babile aiwe na kiparabari jonga shisha pile anga kaburang apa berukun rahaman sim bakhuid kumar lalong wamaningkong kumchumanta barabari junam amen and the right try Jesus Christ junam